Hutba kapulit na panya brio, kapulit dolap, kapulit tu, kapulit bamsap. Kita gede kijing keren, kijing kan tho kipa mi haki news bat ki social media. Kipala keren bat balakan tho, daki katu kan ne kinong sinong jong gejala Meghalaya. Ti halor kita ki benta tong ni pej, kai kita bat balai kimi ki bukum kita ki kentian, bat kijing tho ya kita ki pulit gejala. Suan poi sekete ki benta, ngasi kwa man penpau ya kijing kemen bat kijing sutenat. Nama usmbai ubalabet, uklem le no usdang ban kilung bat ban mi sikap pertei. Kebamut na kijing sutenat, kijing syak skor, ringkat kijing yarap jengpi parlok ki baik jonga. Ban pej ban ai mesim ya ki video na kene ka channel. Kumne sai simpat ngala ban don biang bat pi ha kene ka video ka bamanta. Ka thong kalong na ka benta ban tei bat ban penpha ya ki imlang salang ka blajot lapra. Ini poino syakane ka benta da ka bangine pej nangkong ya kijing ja ha bidai bat kijing syak tiap jok muba lit Chesterfield thank you. Kumno kita ki beriu ki kan tho. Ine iwe I tho kumne. The most cowardly police award in India goes to Meghalaya Police. May they rest in peace in advance. Hadu ars pa andre pengut ladon ki bas ngoi hap bat kene kijing keren jong I. Kane ka pen I padon sibun ki basyun bat ki ba isi sya ya kita ki pulit kejela. Anta sa ine iwe pat iong kumni. Ka pulit kesel dok lap wat aili ba wat ya kijing sisha pat wat ya ka hok long live ba dash rest in peace ba che. Bat sibun ki we pat lada pi kwa ban puli post ka video lane pilak ban page ya video na ka channel jong ka Batis TV ka heading ka baong kijing syak set yap ba cheris lap kijing tukit balek dan bor ka pulit kijing ja ka baar ka baidei bat kijing syak set tiagas jong ki nong hikai page kin tho kuno ine iwe iong kumni pulit do lap me lek ben ya ki nong hikai me yo jing nang start na ki nong hikai hado wa men da yo ya ka kam mentapat me siukliang da kabasiat tiargas nangta ine iwe iong polis memle rang men kata kti ya kinong hikai kan thei balai memedon kemi khon para handman kan thei ne men singa kumno da kata kti mengipat ya ke kemi khon para handman kan thei jungme kabalai kadei kabalaja hanan polok ha kaba katok ne ki police officer ringkat pat kilang road kilek an pej ya jing kre ya ke cherry blossom hakba hakate ka juhi kasni sangut ki kasi kila syak set yap ha ki pulit asam ha ki benta jong ka shnong mukro pej hang nipat ki kan tho kumno ine we iong kumni halo gin slur palat ki pulit ka Meghalaya ban lek kai pengat sanan polok thapti ki pai ba ya ki pulit ka jela ine we pat iong adi katof pulit Meghalaya te umna syu ban yan jor dai ki kino hikai ba pli hakamat lektur iwit penban dai ki habor darpat petri langbat ki pai ba idewe pat iong kumne kine ki pulit Meghalaya ki dei tang ki kseu sudah kebasau kajingja hamkro kabaidei pat kajing syak set yap jong ki paradok prasnam jengi ha ki pulit asam hagani kajingja le lada pin pej ki don sibun kijing kentho la lese hagajing I kajong ki de namar kajing long khawput jong kita ki pulit kejela bakawan banja kabukum kate kajingja ha kate kejaka idang don sibun ki weipat ki jingja ki baidei bat bertengku bat ki kam jong ki pulit kejela Henry tungin ino syadin ya kita namar kajing temu kam dei bengan ben nengan iro ya kita kinong kentho Henry banwan ra ya kajing syai hapdeng kajing dum kajing tip ya ketenrai bat kajing shisha kai kedau bal penlong ni kinong kentho bakin kentho kumte kadau galak banlong bah kajing yo I kajong ki kajing long bat kajing le jong kita ki pulit kejela kalong shisha kebasniu kebakta bat penketang ya ki babun balang kamtam bani ilai bau pulit kasi usiat ya kasi ubom utit ukta kti ya ki kelung kena kentei hagelti bumdei hakaba haka akor kasi lanyo bakadei kapap kasang de halor kite kinung rim ha kajing sat bat kajing bitar kapan long iki bikin ben kin gento da kitin si ki kitin klem akor ki balong persyaru ya kelong briu man briu kamtam ban ong bangidei kejat benriu tip blai umta bakan omdon syu kata kajing gento kajing syun kajing isi ya ki pulit kejala bat ban wanra ya kajing yaju yajan kajing sengul tenat hapedeng pai ba bat ki pulit kejala tongin pej ya ki katokane kijing sya ki bidei bat kate kebenta kebenkong upulit udai ubriu udai udok usnam kasi udai uhenmen upara jonga jumpi udon kaying kasem ki khonikti kummanga mapi ladangi ben ni kho ladangi bu syuniki kadaihi kajing syun para kasi don gibong bau pulit wat lada dei ukasi ummap usyo ukembet para kasi katangi hapet kat kumikam
ya unong lek kam sniu kumno ngi pingsan bau dei bobha bat saperkat mapi ya kene kawi unja ayu lada omdon ki pulit hapok kejela sakwe kejing kisha baki pulit kilong kum kito ki rabat ki basu khunyat mat penyai da urimut kabamut kat syaba uto unu khunyat utmu syata ki pai bat ja bau to robot umpai umya syu uto unu khunyat ulak ban bujili lane ban penpai prano ya uta urabot kumta man kijingja kijingeki wat lada kita ki pulit kitip kisungthu ba kata kijingki kijing dawa jung pajba ya ki mat ki cura ki long ki badai Henry kimla ban le ai ki sin bala order badai ban be ban khang na diki wat lada dei ya ki kimi ki pa ki henmen ki para kim ban se ki hab ban yeng ban ile persya bat lada kita ki pulit kimle kumbalap tha kila ban syak pensitum lane kila ban syak ban kam sendon saperkat mapi hau breu baduk ubakerdu ka ne kesuk ban i na kata ka kam ke ba ulayo wat manga mapi ni kita ki babit ki babyang ru ha ka jingjin jarkam nyim ban si ban pendem bat ko ngu ya kita ki nong patha ban ya ka ba ngindu ya ka kam ka jam ka basau ni de ban tip ya ka ne gwe ki jinsha babun sin ha ki news bat ha ki social media kim ju pen ilut ya ka pasdang bat ka bakut jong kto ka jingja kishim ki penungkot kat bala tang itu ibenta lada dei ka khubor ka bahba kinshim bit tang itu ibenta ibabha na ki babha lada dei ka besniuru kinshim kin ot bek tang itu ibenta ibesniu ka baki kwa bantat ban pi pajba haprsyang wat ya ki dur ki video ha social media nyar kinshim ki babu bek tik kumba kalong bun naki ki dei ba deb ban edit bat ki ba deb ban penbha ka jing temu kalong bagi bapek bat ki basangap kinya ro bat kin setenat ya ka kebasan don ye boong ki pulit ki de ye balai meng lek krau ki balai selur tang bat ki kasi hoj ngaman juri kata bat ke de ki nisha Henry kamut pat tang namar bangilap ikan duk kam ya way ar ki pulit ki basniu ki balai krau kumta nin syukan no lut babaro ki pulit ki long kumta Henry M kajing shisha kalong bat don ki basniu bat don ru ki babha don ki badon kajing ki kli bat kajing it yala kajat ki kanca bat ki badon kajing sengau kum bas sengau mapi manga kumta haswa bingin ang la kasentur ngide ban perkat ba kano ka pade kano ka babukla ngimde ban sungai ban senya than tang ya ka bang ui haki news bat haki social media klem datip ya katendrai bat kajing shisha kabas ngau tenat tam lada ngila ban le kalong bahadin bang latip ya katendrai bat kajing shisha ngimde ban su sakut sa hangta lada dei ke babha tongin ya lap tongin ya perta bat ban priang eka dadangi syam bagadai ke basniu tongin mi sekamat banwat ya ke solution bantai ban penbahapat eka om da kajing syun kajing ya kediupti iwe ya iwe Henry da kajing e yen yarap kaliang iwe ya iwe la la se banlong kajing sniu jung kita ki pulit kadai namar kajing le bat kajing long junga jungpei lane kajing sniu jung kita ki pulit yo dei na kadau bauta bopat ya u remote control ubagimla bani ude basniu kumba ukundok jingprut klem kasendok jingprut umla ban kemding kumta kita ki pulit ru nganget klem na don kita kinong basniu ngatarai kinom sniu kumta banunra e kajing baha kajing e bat kajing suk jing singan hapdeng jungi bat kita ki pulit kejela tungin wat ya kita ki dau bat kita ki tenrai kajing shisha bat habangi ong bang it ila gejat beru tungin map ya ka light kalet katam gaduna da ka bangin sim banginang dei tangi beriu idon sibun gijing duna bat gijing baka dei tang kata kebolong kelat menunra pat ya kata kajing ba kajing skutnat hapdeng jungi bat kita ki pulit jengka jela ke kita wa penlong ya ki pulit bakin sniu hadu bakin ladu no ya kajing senya na ki paiba don ayu selendet jong kata kakam kejongki hatu dang don latmu banun rak biang ya kata kejing dei kejing yet kejing ya burumat keliang hapdeng upai ba bat kita ki pulit kejela kita gide kimat ha ke next video kabangang don halenti banwat ya kitenrai bat kejing sya ya kaba ngan son dapat syapi ya menta in penkut no hangni ublai kejing sup ungerku bat yai long kat bat pi tak ada bangini sembiang ha ke wipat ka video kumplai siban